Kasang Voice of the People Party narpo circle po ka jeram jo ka present ka kong David Tongpe rengkat ka dalang ru uba damai wihirbai organisasi skripti ka BPP East Janjel District kalalik punya kendu yau DC jo ka East Janjel District rengkat ru ka memorandum ni ka jing thoban ai halo ka jing syak penyap jo wi urang ba ni ka thaj umkeng wa sil manos dhar beracap penyap aki kharbang desa kan ru tarik untuk benai kat bau dang aphara yaki berikwa ge ju urang kat bar wi pat uparlok uba rahul potam hakate ge sngi te kamit uba sil bandos ul syak penyap haki khar Bangladesh ki blawan daki phongot bat uba rahul par ulai laiphet dakasai nakaliang jaka sang haba ai ka ni ka jing tho shau DC kala pen pau ka jing sngokya ka bajur ba la kano bebe ba ka dei ka jing le sting ba ka jing bam kit hia jong ki sipai BSF ki ba phara ha ka te ka than ka sang ha ka ni ka memorandum kala bur ka jing kali ya ki sipai BSF ki ba phara ha ka te ka than dakawa ong ba ka te ki jing sha penyap jong di urang ba kala jatang ka jaka ka jing ai tang ba sanspa meter naka BSF kam ka badan hapa lama saki kaseng kala kena ru bagi sipai BSF ki bahara yi khaput ke India bat Bangladesh bunsin ki pendik bat ki penjenjar ki pai ba nang song ki thai khaput ki basong pasa apa uput jong ka mekhlial ni ka di India kan bagi ai lan pat ki kharmang de bikin kiu si ki benta jong ka mekhlia ban le ki bun ki kam sniu ka bantu iki kwai balik ki kam sniu bat pendik ru ki pai ba bat bunsin ru ki penjenjar ki pai ba ki biai ki biang bat ki bakai pateng hagate ka thai Nagaling juga sengkra dawaru naka sokar baka debat aikila ki jingaram nakam taka yin ka sam jong ba sel banas dhar namar lo ini oshadin ka kurum ju ka badan pre ka jingpang ka jing stam ba dike langut ki khun namar baki wan nakalong yin long sam ka baduk ka baka yin ka baki shong ki saru ki ju shong wai BPP clear Resident Hills Madame da kamasim pasong kia ngila poi hakani ka office jong deputy commissioner ban wanra ya ka notice halwar kedo ka jing syak penyap jing syak pom penyap we orang bak beriu hang te snong jongi ha kiang ha kita ki khar Bangladesh bakane ka jing dia kedai ke basong si ha namar la pom pom ben ya uni orang bak beriu ubam syam la lek kena nang kam ke basniu ngi don kata ke jinsniu kum kita concern citizens jong kanarpo jongi rengkat bat gajalai brok away ta kadau ngi wan ban wan ai ka complaint letter how DC deputy commissioner halor kane ke jinja bakane baro ke dia ngi kenot bakade ke jin bamler kam jong kine ki border security force lene ki BSF ki beran hang te ha thain jengi ha ka ba si kilometer na kata ka jaka fencing henry ki khar Bangladesh kat sanat pengut kidang yok benrung syadu kata ka jaka jong fully Indian territory jongi but kila pom dusman kila penjak dusman ya ka met jong ni urang bak beriu uba ba pliu dei tang nong up ya per brikwai namar kini khar Bangladesh ki wan man ka por bantu i kwai ki tempeu ki jongi ha gitu ki bedan ha kaput teta kadau don kam bandon kita ki nong up nakil parlok na ki bahaya nasem Unyur orang bah kata kesini ulah syak penyap dusman klem poi perkat klem kono kam sini ba ulek Henry kini ki BSF ke balongok kolong bahat kini ki national highway ki haras ni ki abuse ni ki pendik yangi ki lech ki sem ki chat yangi ki sem ni dak ba ki subabet babarok ki dai ki smugglers be tang nomor bangi ngi song sene ki thain boda jingi te ki jingkeli kolong ba bale adu kat ne ki lek begini ki BSF syai kita duty jungki kani ki failure jong kini ki BSF hak bakim syam la sim kia ke duty jungki hadu 10 kilometer ki kini ki khar Bangladesh kedang yok benrung sepok keri India jengi padang Punjab jengi ki nong India de henry yangi pada ki trash nong try muluk ki kasi kia leben kia pendik kia syok yangi ya ki labun ngut kamri tasin ke banang kong labun ngut ki bu kita ki camp ki national highway man pendik jengi te ngi kum kinong snong jangri India bat jong kini hi ke thai ngim la ban pajang kini nama ketangi wan hap wan rai kene ko notice sha udisi bat nak leong disi din bingila ya kenduk bat ula ai kata assurance ngi bo un sim khia ini ke kam bat ula ong ba un sa don do kata ka jingelang bat ki BSF lasis ngi rangkat bat ki police department da benta ban ya keren ya kini ula kular si syada ba assurance ba unsawan rai kene ke topik lene yang kene ke isu sya kata ka sarkar jela jengi
kenapa kan yok ban le ke baran kam na menta ban ai ke jinga dai ku minong sonong jong ka ri India bat kong jong ka zalam ke haliahi ka jing ka jong ni ka long kum kinong shong ke than border ngindang don lap ke jing ka bakrau ba namar menta din raja kum to ke jing jangim la mun shu ban le chaki to ki jaka ki brikwai jungi haba ki to ki brikwai ki de ki hok jungi kum no ngin ino iki den mar ka tangi dan kam ya ke jing da bat kini ki BSF ni kerparu iki na kalian jongi bakin tray ka kam ka ba de hok ban tray bat bakim de ban penvit yakin ki lenti ya jongi hakin ki national highway Later. Pau yang jing sengau kia, berkat jing sengau si jing ya kendo kejongi kum kinong chong chinong nakapor sekapor ya kan ika jing sha penyap klep jong ki riu pai ba ki jongi haga katai katain de kumba ngila yo objektif ya kato ka jing jia de menta gesngi ngina kaliang jong ka Voice of the People Party ngila le ai ya kan ika chithi ban ujor ya kan ika jinglong jingman chau deputy commissioner de nakaliang jong deputy commissioner ula ai yingi ya kata ka assurance ban shimkhia ha ka ban pet ban khami ya kan ika jinglong jingman khamtam ha ka jingi de bat ka jing ko trekam jong ki bor pahara bade pet ya kayat kayeng hangte ha border te nakaliang jongi kum ka party ko da ka jingi trelang da ka jingi administration ya ka district administration bahkan le bha bahkan pendep hok ya kata ka kamram ban tokit halor kini ki ek jingjia ban nakaliang jongi ngin sa ra ro ya kane syaga ban sngau syaga sorkar khanang ba na kum ka jingya ban raplang ya kane ka jingshimkhia ka jong disi khanang ba kane ka sorkar jela kan simkhia ya kane ka kam di kumbalong menta kane ka jinglong jingman ha kita ki border jongi kamtam hang ne po Eastern Hills ngiyo i bara kane ka jing yo lailan jogi ki Bangladesh ban rung ban mi sipo kane ka district ka jongi kalabu jingma shikate kamdei ka jingma tang yangi henre ka jingma hi ya kari barok away di lengba kini ka jing ya linti dani ka jing persian ka barit ka jongi ya ka banwat ya kata ka jing bisar bahau ya kini ka balajia tangi kabiliti ba ka district administration lukan le ka barangam kan ta flashboard